ka tau tunrai ka ba lawanra ya ka jing tron jong ka MCCL kadai namar nganget kidon ki kam bamsat nganget kadon ka jing bamsat ka jing bambit ka jing bambiang ha ka jing peniat ya ka MCCL tegala dei ka por namar ka tagaraw yang ibangin yang rangba amdai tang ba ka penmentoy phi kumalong mereka la penmentoy kala long ka jing mentoy yang iru ngilayo ban penankam ngala snai da ka MCCL simen ngam simtre dagi weipat ki simen namar ngatet bahadu mentam patla ban kot habe nujor ya ka jing bhala ni ka quality jong ni ka simen kepala penmi nang ni balai kan ya ka ba penmi na ka ri ka jongi on pendono on rapat dagi wei ki banabar ngaju perkat ngong imat kadon ka jing subah kadon ka jing sela hapdeng ki badana ka bor piniat bat ki wei pat ki company simen ki banabar kumno ban pinya yo yang ki semen ki jongki hagane ka ri ka jongi